Northeast Center for Technology Application and Reach, NECTA, kabadai kat rekam jaga sokar India. Kan la penlong ikai rekam ringap jaga jik start ke pemerintah. Bahkan ni kelas sang duduk kendai tarik kan kut aduk kendai tarik mentau benar hapo RRTC Umran Rivoy District. Kiru sempang ke batip bahaka kam ringap kan dapat Netherlands nang tanda po nak NECTA. Nang tanda ki pat ki board rekam ni kita ke batip bahasa bahaka kam ringap. Monsoon management, how to manage during rainy season the colonies. Monsoon number A, group A. Most difficult things, problems. Buat Maria dan Patau upang food technologist cak kandakta oleh patai khamba habari bakani ke training. Nakaliang ka office kajungi ka Northeast Center for Technology Application and Reach kemudian ka office headquarter po Shillong ni pelong yakini ka training program sepang ka scientific beekeeping management and value added products de kajing le kajungi kalongba ni persang na ka office ni ban pentri kami ka hani mission ha ka bangin la sedang nadu mencim senam bat mentang ya ha ki face bat mentang ni persang ban pelit jimut kambun ha po ka training nomor ke bangi syamba kibrujingi hoi kidonnya kata kajing nang kajing start kajing nang kajing tip kumno ban penmi ko umngam henry ru kidon kipor ba ki kisem kita kajing jinjar kumno ban penim ni kita ki koloni te nakaliang kajungi ru ba ni itu ban ni sutu ba kidon bun kita ki lat ki bentah ka bangi la ban yo ye kita ki by products nakangam umde tang ko umngam henry kita ki by products ru kum ki venom ki royal jelly bat kum ta ter te hakani ka training ni persang man ai jing tip bajing nang yakini ki trainees ki bawan nakaleng ka northeastern states kumba kitip ka office ni ka page mdi tang ka jila meghalaya andre ya barok ko ka northeast te kumju ru hakani ka training program ni don ki beekeepers ne ki nong ringap ki ba napo arunachal napo nagaland na meghalaya kumju na assam bat kumta ter ni ru ban yo ki nong shimbeta napo sikim andre na ki jingja ki bam la kher ha ki por menta kim shim la ban wan shu Henry bat ngi kermen ba limba kani ka training program kini ki trainees ngi lani kini ki nong ringap inda kila li phai sela ki jong ki jaka kila la kumno ban penbiang ban penbet penbiang khamba shu ya kita ki sing ki jong ki bat kumjuru kumno ban la ban package vai kita ki ngap ki jongi ki ngap ki jongi nomor ba habet meta hoi ila ban penmi kita ki ngap Henry claim don kata ka packaging material ka babiang lada pemla ban label ba Henry kamla ban yo ekata ka dor ka bapiang te limba kani ka training program ni kermen ba nila ban ai jingtip shaki bay ba kumno bangin le ban yo ekata ka value mo khambun shu kata ka jing kordor jong kata ka umngam kublishun